Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pajba jong kathan mau kerwat hne kasngi ka arpway terik ujaliu arhajar arpway kelami pajba ha parking lot mau kerwat ban pensngau ya ke jing e jong ki sha ka deputy commissioner jong ka southwest Khas Hills district halor ke jing sha pendu no jong ki ya ka hok ban shong dukan tang namar ba kimpat a ya ketika ha kene kasngi la ya don lang ginong elam jong ki southly kiseng nadu ka senjuk seng samla shnong ka HYC, HCNM, bat ka FKJGP. Habai keren bat kilat patai kubor. Nakaliang jongki katu kat ningut. Kilong keme, kilapan pau ya kejing sengau diau ka bakrau. Halor kejing syak pendu no. Jongki ya ka hok ban kamai kaji. Tang namar ba kimpat a ya katika. Lah kenoru ba nakaliang jongki nong penyai district. Kilale donbor. Ha ka ba kim sem la ai token. Sya kinong song dukan. Kebam ai tika. Bat keni juboru. Wat ya kibala yo ro. Nga yo ibagi suknya tu em cakap tu lah. Selip kawan nak kan ngejing sengau apa mesin. Kita baru kita ngejing tentu yang. Deh perkata kan nga kerpat dekat disi kan pakan namar nga ngampat dap anjak am ngasa nga yo i pakai kenyat kom tu kata ko slip nga pet no namar nga empat dap anjak mo nga ngam sengau pat kuat ban ngan ai anjak mo duduk gede we basulkan masuk deh mentang sukhang adukan ko na yung hasinong kilon kam umelo usini uday nang no kan ngan yo ba ngalasa khangom ne ba tep ama kam sip kam mon te ni berkat ni kerpat ka disi kan bakan bagi ba ai rukin ai kin ba bom ai rukin nam ai kin mo ni berkat kerpat jore ka disi bakan salam kan yang ni bangen ban kamai la ka jong ya la ka jong ka ho akat ai ko blaya pi ngina kaliang kum nung dijan ti bro sikata ngisha chong dijan heyo man kasi ndrai man tapan la sibnai tam kram yo chong kan shu ti ni waya dijan skan han tu ti namar ngar empat yo ka injection satu ka baki ai inject ti ngawan manin kema wan hani ki ong ba empat yo injection empat ai pi empat sya pi pan chong kan tinga kerpat ya piru ba pinyarap lem na pata chongi klang bangi rungin yo hi kaban bala ban si ban sai lagi jong ki khon ti tangkat ta hi hot ban sim gitu nambar dukan tinggal akmen ken bangi layak ban chong dukan namar ba daki benai bangi la su set good ha yeng hasem ngisu ye im jakpo tang naka badi kubor ngisu im jakpo ndrei kila phang dam no ti kila penbena bangi dan kamban lek sim yaki ut nambar ban yo son dukan tinggal akmen ngil ami na yeng ban lek cha dukan ban lek sim ut nambar dal adai kapor ban sim kila sim nambar kila sim kerteng kila sim yaki ai kila ai ya kataka ut nambar ke indala ai ti ikli iong pila ai injek ni iong empat ai ti iong ngim ai ladam empat ai injek ti kisim no ya kataka god kisim no barki kerja no ada kakti barki bered no hados bin tikat no kajeng sorem kejonga bat ni ngas ngop kapen du mesim kenyanga ba ya yang iki ba ya im jakpo tang nakayew tang nakabadi kubor ngapa iki kun khat wengut ki kun ngapa iki kun ti tang nakaba ngisukamai tang bandi kubor ndrei mentak pat kim sasyu tang nakaba itu tokin kim ai syu kim ai ti tang de nakata daw ken ti ngi katno ngasu ti kawan jing perkat bat kawan pat ka jing pen artatin ken yanga ba kai kin kan ne kebadan salendet namar ba habatang nakabentau to unjek ladangim ai tingim kim sya banes chong dukan
te kumno ken ke ken ka badon chane salendet ndre ha jing thmu te ngampat darai yak ya kata ba ngan ai dengan nom ai ndre tang na ka benta ba ngadon bipi kim ai ndre habaki ong ba lada don bipi lada don sini kim ya ai ken te ha tinga don bipi dengan ai kumno ken haba ngasat ngaklempang ngaklem sitam wat hakaba ngapang ru ngaju le hiban kiar tina unjek ya kan ngas ni hadin gibang ilayo banyak kendu ya ki pajba nang song dukan hayo ba phiru phelayo i na leng jo phi phelayo kendu hayo i kumtu but ka norim ka bangiwan jongi banyak kendu ya kai board district long tang halot ka wai ka norim but kata ka norim ka long ba ka le kumno ya ki nong song dukan ki bom pat pendep ya ka inject lo ne ka vaccination namar ba kini baro ki bom pat pendep ya kana kam kilasha penduno ya ka isong dukan kilas wat ki bala yo token ru kilasha kni no ya ki token jong ki bom dukan namar ba kim pat pendep ya ka vaksin te namar kata ka ji kanu jungi kalong ba ki borsik ba kin ai jing sai halor kane namar balai habangi pej ba ki pajba nama kane ka jingja kalau ka batmai ka ba aru kalau banalon ba kila mat ya ka lockdown ka ba kila syong kadu sibra arbanai kila satkan hare menta ki bayo ban kamai ka ji ki daitang gitu ki bala dep ya ka vaksin bat ila ai ki out an event token out an event hare kat ba ya ki bubun ki bempat yo ya ka vaksin pat la sakni no bat ya ka kamai ka ji ka jakpo ko jongki ti ka ji ya kadu jongi hang ne kalong iwan ban sai tang na banta le kumno ya kitu kibreu ki bompat kloi banai vaksin lane ki bom tre banai vaksin namar bala haba naleng jongi pat ngi sulong tang kasur na kamenta jong kitu ki basya kentai ban kamai kaji namar kidon ki pai habang isngap di kai sur jong pai ba ki klemle kanu ka babakla ki pai ba ki klemle kanu ka balong bean lani ka persya ya ki ani kanun jong ka sarkar jala nai jong kari namar ba kat kum ki jing benar pajba lagba ka ki an jong kari jong ka health department hapo ka state berkari ki ong ba ka injection lani ka vaksin ji aitika ka dai voluntary lani ka dai ka mon lai lu jong uwei lani jong nu breu kampat dai kata ka an ka balong mandatory lani ka balate perking sengit hadu kata ti namar kata habaki pajba ki klem pun kenya kan an ki klem long ki bale daan hare ki lasa pun sitombeng pa ba umsa su yaki ban le yaki no kino ban apply kino ban song dukan ane ban le kino jong kam ki ba kongsan ki bala kata ban kini hadu sundon wat ya ka hok bakin imro nama dalor bi ka sa than la ar banai menta sa kini sa ban kamai ka ji ru kamut kila sisem sitom hadu kumno ban war ban im tekani kala kata adu kata ngi isin ai bapli ya ka bat ngiwan nam takasur ko jungki te namar kata hagaji kenu jungi bat di maram disi ngi kwa ban ikan ngi hangking no yalang ngi bantang ya kanai ka ai ka solution bat dakanu kalat kalenti finle na ka banta kitu ki bro ki bam patre ban sim ya katika handrai bakin yo pat ban sedang ya kamai kaji kumbalong lem kitu kiba layo ya ka vaksin ani kibal dapat etika Harai ka ka bang iya tay las plasim ka bun ka puang iba suburom mi maram disi ila sya ya ka porba ila sya ru ka jaka ka bakuluj but iong hakadin ka jinga tay ka ba strong ma ila ong yang iba ban ong ba shwa bangan berkat ya kata kakam ngan haban ai awareness shwa ya kita kibriu kata kadai ka jing kan jong disi impat ong ba le kumno ngan le kumno harai ong ngan ai awareness shwa bat kabaaru ila ong yangi haji sa ka ngingir pat ya iba kindon nakaleng ka bersih kadai bandon ke polisi kumba pidon ke polisi ot an event ya kibala dep ketika pide bandon ro ke polisi ot an event lane kanu ke polisi ya kita kibom padep ai injek nang bakinya yo kaju ka hok ban kamai pan imjak bo kumba im kibala dep injek namar kibabun kipajba omdai ta hangne hajah kadisik jongi haka state hakari kidang long songru ji yang kendu halor kimpat dasai kidang long kani isu kadang long kontroversial ora hadu dal hero kapasente pat me khalaya kadang ya kejo kemur kibabun kipaj ba kadang long kimpat dasai lang kimpat
da atatin se ban aya kan henrei ki yo ya kaju ka hok ki yo ya kaju ban kamai kum bejia hiudu u ki bodes rek bat usim jong ka himam lim ba paniai ke udu ka don ka jing ya penbek ki don ki polusi kum no ban le ki ba ngi yoi ki ba shong dukan ki ba tikaru ki don ki bom padep injek tika ki don ki bala injek ki don kade bonong ka polusi na man burom ya ka hok kamai jong snong barok hoy kam dei bonong ba ubam per injek undu jano ubala yo injek unyo ja ubam par yo unyap thano kata kam dei ka polusi tinggi kerpadi iba kin don ke polusi ya kini ro tarhadu baki kinda shala ni kinda kloi we kata ji pediang harai yaman ta nalu lep kan de bandon ke polusi harai nakaliang jong i nisngo ba ila pasat hangiru bahana mangingin haban island ya kata ke polusi syai te ngimla barkan ta ya kata ru nisngo ba kadai ka kamram jong ki border street ba habaka an ka artikel ka bar khoi jong kari India ka baong ba kadai ka baong ba alat ya baro mudai ban kata ya ka hok ban kamai ka hok ban im te henrai kadai ka kamram jong ki bor jong sarkar bor ka ai baki de ban snakan kita ka polusi ba baro khoi la ubala dep injek nem bar ki de ban yo ya kaju ka hok ban im kumba longlem tar hadu ba kenda sai henrai ka ai ka bangi kandu mata kalau ka ba ngim suhun nya kalai jong ngim suhun bat i ong bangin mai impat ai kanu ka solution adu mata bat i ong yang iru bangin wat ka solution ni sel hoi nim kan ta ya kata kum nung phat ta ki isnai ba pli ki ba yap thangan harai kadai ka kamram jo ki borsik bosor ka ba ka solution nam ta kini nama ka namar ki pai ba ka maban bia ki klem le kanu ka ba ba an harai la pensi tom beng ya ki namar tang na ka daw ki ba ka ki mi osu ka mai ka ji bat dah ki yap thangan ma ki manu ban ki kli kadai kata ada jongi